Hadin balami ki khubor ba weu nong khayi ubakam yalade ba de Nongshet sem kabu ha ka kam dawa pisa ka sengkeng Atiar ka blakhen be an ka hinyo trap National Liberation Council ulak do khti bat kenno ba Synshar khemdai ude nonglom pisa ka te ka seng Kaseng lingba uba Saiñkupar nong tra General Secretary hakapor janmit jong ka arpo nyo tre jembang arja arpusan kalapha ya ka Kyrwoh ban kentat ya ka jingkeno da ka baong ba ya ka Kyrteng Synshar la Pyndonkam dagi Nongshet kala kaseng na ka benta ka jing Myntoi Shimet jongki kumban syukdo bau Synshar khemdai na ka jingsha keno lumpisa house nam arja arpulai ulawan sakmat kilat pathai khubor ban pensai bat ong bakadai ka jingsha Pyndonkam baklai ka Kyrteng jong u ha ka tai ka seng henry menta ka kenti hadian arsnam kalami sa ka jing keno basau niu nong khayi ubla keno bau Synshar khemdai udai unong lumpisa ka HNLC Ketika jing thok tu nong khayi ka deiling ba ka sithi sau ba dei maya lang siang sai president ka Shillong Press Club ka bla tho ha ka khat nyau tarik yayong arja arpusan bat yo priang pat dangsen ha ka ba ulo ong bo Synshar khemdai ude uju ubri ublawan sa Shillong Press Club ban len ya ka jing dei jong u bat ka HNLC Unong khayi bala bu re Kyrteng ha ka sithi ulo ong bolo yo priang ningkong ya ka sithi dawa pisa bala pha daki arngut kinong lum pisa ka HNLC ka tau Synshar khemdai bat walam jing sok parim Haka arpu pratari kuala lingkot arja arpu ar. Haka balapan na u saulak saupo hajar tingka kum ka khajna bat siu ya kapisa namar ka jingsha berngem penyap. Karba haka Kyrwoh na ba Saiñkupar laong baka seng ka sim baka day tang ka kampen bot nam bat benrap bahaka arpu sau tarik unaitung arja arpulai ketenat pulit Meghalaya kalaong baka letterhead jong ka HNLC bala pensa priang kam day ka besisha. Dah kebepen pau biar ke Kyrteng Synshar khemdai la Pyndonkam dagi Nongshet kala ke HNLC ban Myntoi Shimet bat penyat kam bean hak ke Kyrteng jong kaseng uba Saiñkupar ulaong bo Synshar u Pyndonkam ke Facebook hak ke Kyrteng uba ba suting bat ke HNLC kam ju ai letterhead ki ba soilang ula keno bakadai ke kam selaki pulit ban penhiar dor ya ke HNLC hak mat upat ba bat kentat ya ke jing keno don jing adai ke seng bat u Synshar khemdai bat uipan uwan jing shai Uba Saiñkupar ulaong bagi pulit kinhap ban le homework ban ya ka bapen long kamera yeng kasri ya kilat pathai khubor bat bin rap bakam dei ka jing shisha bat ka dei tang ka bot ya lam bakla sanhima bat drama kilat pathai khubor Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing Myntoi ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha Pyndonkam daki mar ba modern ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya